ka Jingniew ki vote na ka benta ka election MLA arhaja apply kelas dang polo parking lot la yo I bagi kertong bagi nong kersan klai poi shakani ka jaka khnang bagi nyo ban tip ya ka result ngin sawan ra ru shapi ki result jaka ni election MLA arhaja apply menta ka ski ha ka YouTube channel jong ka ri khasi channel hawa phai shaka South Chalong constituency ka jingkhlain ka dang dei hi ka jong ba sanbor shulai na ka party BJP Hakaba udang tam hadu menta, bar hadu bapen mi ekane ka khubor ulai yo lai hajar shispa khat lai vote. Nakin reward ki kertong ki be kun na West Shillong constituency, la yo I bo ba polling do na ka party UDP udang tam bar hadu bapen mi ekane ka khubor ulai yo shiajar khandai spa san pun rew vote. Haba phai ka North Shillong constituency u kertong ka BJP u ba Maria Hom Kharkrang. Udang tam hadu menta hakaba ulai yo hajar spa nyo puai vote. Katkum ka Jingniew ki vote ka barang ya chat menta ha ka jala Meghalaya la ban yo I ban ki seng sign per thai ka barang tam hi chakmat ka dei ka seng NPP ha ka ba hadu menta kala tam na ki khan ru tali ki constituency